Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kari kasi jungi gade kari ke beruspa, hak jingdon kespa mariang, bat ki jaka ki beitenan. Kat badang mi kisngi ke Meghalaya Adventures Association, kelanang lapru iki Krem Pubon batmai ki ba dan bapoi perkan. Bat dang hendin kisngi ke Kawei tere uyayong, ke kenhon Ïawpaw Adventuring and Tourism Association, nong na, kalayo ban plepai ba ya ke Krem Mountain Hiang, kabadan hapo kasnong nong na. Kani ke Krem kadan hajrong jong ulum Ïawpaw. Ubadan ke khana ke basutenan nadu ki por handai kulong kuma. Baka jing itenan kani ke jaka kan kring ye bon kinong jong akai perthai. Ya kani ke Krem nin ke sngi la plepai ba da ke Deputy Commissioner jong ke South West Castles District ikong ai lalu. Bat habakrana ke jelang ikong lalu ila penpau babon ke jing e baka asien kan ye kendo na markin ham ban pet ye ke jing sngan ke khoi ke suba jong kani ke snong ka thau. Kumta na kalyang jong i la karpa ikipai ba ban kiar na kababret pathari ki plastik bat kiwe di ki jingjak ban light na ka jingjat jong kani ka mariang hakani ki jelang laidon lang ru ka managing director jong katna jong kai perthai ke jella wei ni kinoi lam jong ka Meghalaya Adventures Association ba Brian Dale Kharpran bat kiwe di ki officer jong ka district nadangi pakach phang state jungi ke e ka ba long unique ha state jungi nimla ban ong ha jing internet na markidon ki state ba internet ru haki ksai, haki riat, habon girkom, nimla banyak kok, koi ke state jungi galong robit tanah ba, nrei ke tang don ke state robit tanah, nrei tang ha ke jing don ki Krem, ba ke nik state jungi kelaban, snow sarong ba, ni long unique, compare, mundan state India kabalaban, ya kot tang India tu. Larangi ong ya ki Krem ki bejrong tam hapo India ibai Ïawpaw ki don ham hang ni hari jungi larangi ong ki Krem ki bejeliu tam ki don hani hari jungi te kini ki Krem motion ndre ki Krem hang ni hapo mountain yang ki dai on calcareous sandstone kamot mau siap tambah uni apa lom Ïawpaw udai mau siap udai silt kamot ubah kamni siso tambah udan dia small percentage jong mau sun dena takadau pio igi don ki formation sindiat hapo Mapi kuna kulung bantang kita selesai Bukan haka sok dung ba andi takkan janai Haka pulih putih dadu yap seni no top Ban biar lasya sisni ba penpoi syaka jingjok Day tang ki ba minat Kinyok kit yusot ba tiang Hawa ki jong kikot Amduki dan minat riang Syapsang ba pendang kiu Yaka porot pensep ba pen man beliau kat badang ima pertei Ulok sama-sam hoi ngaduk som hadut kendang Kani kapon lade Mentang nok kikam lajong Tang syuyak mi lempi Tang banyok kikam sorkar Lakum ini kisni Tikalong kabajenjam Ban syuyak syang makya Hakilat kisurok senang Kat nuk ke ikin syah Ban syubek kamangarong Pertei bersitensi Kajing im kabalingkot Lakam laduk imsi Bapang like na kajing jong Bangitip bahang ni hasnong jong pi kadai kasien ka baningkong minta pila asim ni umau jam ubakraw ya ka ba pipli ya ka ni ka Krem ka belong internet ka belong kerpang ka belong unique haduk kata-kata kumlaong ibakit buon nang ile singi Krem tebi ba kadon kum ka ni ka Krem hang ni ha South West Castle Hills wat laki nong snong hang ni ru ki na kitanya ki district nang ni ru kim tip ba kadon kum ka ni ka Krem pila buri ya ka pila bu ya ka kalong sisa kum umau lunai minta kan saphalang no henry kidon ki bagi don kamban kenmau shwa bangin yuk kejat ya kata ka bangi ongka tourism palok baro ngitip hi iba ning laong mentan ngisyani ahki kam sorkar ngitip ka jela jongi kadai hitam ke tourism kabala ban ai kena samla kilat kilinti lengba ki livelihood in ong kilat kamay imjakpo ki baka tourism kala ban ai ngitip ba ublay ula ay lapaya ka jing ku ula ay ka ni ka mariang ula ay uni ulum
ula aya ka leer ka bakhut pila don la pa ka spa ka bakirhai ka e ka badon kam na kaliang jong phi minta ngi don pa de ma phi ki ba shong khmat jonga kam tam ki na samla phi de ki human resource lingba jong phi pa de ngila ban pin long ya kata ka tourism hang ni ka ba janai ka ba itnat de ki don artli ki kentian ki banga kwa ban pin don kam hal ketien pareng ni ong Kawei ka de ka responsible tourism Kawei ka de ka sustainable tourism responsible tourism ka tourism ka bayat ringkat bat ka jing ba khli ka jing ket khia ka jing minot sustainable tourism ka tourism ka bamdei bakan ne tang shisngi tang shisnem henry ka bala ban im ka bala ban ne ka bala ban nang mi nang kraw shu ka bala ban nang im na Kawei ka sngi sha Kawei ka sngi ka banang he nang jur ka banang ai shu yaki potential la ni kan ai shu yaki lat kamay im jakpo yaki brew ha kan ni ka jakap